Ka Ri Khasi Channel ha kane ka khubor kaba mynta ka kwah ban pyni ïa ki jingtrei jong katto katne ki paradoh parasnam kiba don shabar jylla, kiba la ïarap shikatdei eh ïa la ki paradoh parasnam ha kum kane ka por ba khie ka khlam COVID-19. Iwei na kine i dei i longkmie iba trei kum i doktor ha Delhi, iba la len lade na ka bynta ban ai jingïarap ïa kiwei pat kiba donkam ïa ka jingïarap. Ine i longkmie i dei i Doktor Venora Nongrum, iba dei ruh i dkhot jong ka National Volunteers na ka bynta ka jylla Meghalaya, bad iba peit ruh ïa ki nong Meghalaya kiba sahkut sha Delhi, Rajasthan, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Haryana, Ladakh, Jammu and Kashmir, Andhra Pradesh, Telangana, Uttarakhand, Chhattisgarh, Himachal Pradesh, Jharkhand, Bihar, Punjab bad Orissa. Ka Ri Khasi Channel haba ïakren bad i Doktor Venora Nongrum, i la pyntip ba ka kam ka jong i ka long ban ïarap ïa ka sorkar jylla ban lum ïa ki nong Meghalaya na kylleng ki jylla jong ka ri ban pynpoi sha la ka jong ka jylla. Hello, hello doctor. Nga phone na poh Shillong na Ri Khasi Channel. To? Hai kong, ngi sngewthuh ba phi dei iwei na ki dkhot jong kane ka National Volunteer na ka bynta une u COVID-19. Te ngi kwah ba ngin tip kong kum iwei na ki volunteer kiei ki kam kiba phi la leh na ka bynta kito kiba sahkut bad ïa ka bynta kaba shaei ruh phi long phi dei ban peit kein ïa ka bynta kum iwei na ki National Volunteer. Oh, nga dei Doktor Venora Nongrum, nga ngi na Delhi. Okay. Nga long, nga trei doktor, hynrei nga shu volunteer ba ngan ïarap ïa ka Government of Meghalaya ba kan wallam ïa kine ki khynnah na kylleng ba sahkut shabar ri, shabar ka state jong ka Meghalaya, kan wallam ïa pat sha la ka ri. Te kine ki briew baroh ki la tip na kito ki media ba ki kyrteng jong ngi ka don ba ngin ïarap ïa ki. Te na kylleng kylleng ki phone ïa nga, ki ong kong phin leh kumno, te nga ong ïa ki, nga te nga ïarap ïa phi, na phi la dep register bad ka Government of Meghalaya, phi la ïoh ka COVID registration, te ngin pynïarap ïa phi kumno ban ïathuh sha ka sorkar ba kine ki briew ki don ha kane ka jaka, kumba ha Rajasthan, ha Delhi, Haryana, Uttarakhand, Punjab, Chennai, Mumbai. Kumta kein kylleng kylleng. Te ki khot ïa ngi, te ngi note down ïa ki kyrteng jong ki, ngi create kawei ka WhatsApp group. Nangta pat de ngi buh ha la ki jong ki jong ki WhatsApp group, like, na poh ha la ka jong ki jong ki state. Nangta ngi hikai ïa ki kumno ba kin, ki bym pat register, ngi hikai ïa ki kumno ban register bad ka Government of Meghalaya. Nangta kum ka shnong Haryana ki da donkam bad ka registration bad ki migrants of Haryana. Kumta kumjuh ruh ka Rajasthan ka donkam ban register bad ka migrants of Rajasthan, ka Delhi ruh kumjuh. To ngi hikai ïa ki, nangta ngi hikai ïa ki, te ynda la dep nangta ngi buh tang shu ïoh jingtip na ka sorkar, ka dep kane ka train ka don kum na Gurgaon, te ngi pan ka list nangne na poh Shillong, na ki la wan, te ngi kylli ïa kine ki khynnah mano ba kwah leit, mano bym kwah leit. Nangta pat de ngi buh ha ka list, nangta ngi phone ïa ki, nangta ngi tang shu ïoh jingtip na kine ki state ba kane ka, kin wan ki khynnah ban wan screen, te ngi phah ki, ki la ïoh lypa hi ma ki tang ban shu ïarap ïa ki. Kine ki khynnah ki shu kylli, shu kylli na ngi, kong ngin leh kumno, kong ngin leh kumno. Te kata ka dei ka jong ka kamram jong ngi ban shu ïarap ïa ki. Ha kata kein. I la ïathuh ba ka jingpynkhreh ban wan phai ki nong Meghalaya ka la ïaid shait shait bad i la pyntip ba don ruh ki nongmih kiba la mih na ki jylla ba ki don ban leit phai noh sha la ka jong ka jylla. I la pyntip ruh ba ka la don kawei ka rel kaban mih na Delhi ha ka 27 tarik mynta u bnai. North India te ka trai ka train, 27 tarik ka train na Delhi kan mih. Te na Punjab bad na poh Uttarakhand bun ki ba la wan da ka flight. Nangta na Rajasthan kin shai na la shi sngi ki ba bun bha na Rajasthan around 1500, I think. Haba ïakren halor ka jingïakynduh kito ki 90 ngut kiba wan phai na Haryana bad kiba la shah leh donbor ha Bihar, i la ong ba mar shu ïoh jingtip halor kane i la leh shitom ban wad ïa ki lad jingïarap na ka bynta jong ki. Namar kine ki migrants kiba bun hapoh kylleng kylleng ka ri India. Ki kwah ban shu rung beit ha kano kano ka train, tang shi ka train kaba ïaid suki ba kaba kham ïa kylluid ki kin rung beit. Te ha kane ngi poi kane ka station Danapur, kine ki khynnah mynsaw baje mynstep. Ki phone ïa nga kong ba kine ki briew ki la ïa shah tied, ki la ïa tied ïa ka jingkhang, ki la ïa jingkhang, ïa jingkhang, ki la ïa kawang maw, ki leh kumno. Te nga ong te ki pulit ki nang to ki ong kong kine ki pulit ki ïarap ïa ki, ngam lah ban leh ei. Te nga pyrshang, nga ki pyrshang la phone sha special branch, te ki special branch ki la phone sha ki Meghalaya control room. Te ki la tang immediately ki la phone sha te, hynrei ngam lah ban leh ei namar ba kine ki pulit Bihar ki ïaleh lang bad ki. Okay, okay. Te kine khynnah, ki khynnah pat de kim don ba ki shu, ki hap ba kim don ban phone ïa no ïa no, ki phone ba ïa nga. Te nga ruh nga phone kylleng kylleng, ym long te don ba nga ïoh ban kren bad i Bah Dalton Marak. Ha ka next station ruh kita ki briew ki dang ïaleh kumta. Don ba nga ïoh ban kren bad i Bah Dalton Marak, ba i ba ïarap ïa nga kloi kloi, ba i la phone shapoh ki Bihar IS bad police bad ka Railway Protection Force. Bad naduh nangta hadien hangta ki khynnah jong ngi ki la suk. Ki ïoh hynda poi hapoh Katihar ruh, namar ka jingïarap jong i Bah Dalton, bad ka Government of Meghalaya, bad ka Government of Bihar, bad ka Railway Protection Force, te ïa ha, ynda poi ha Katihar ruh, ka tiket jong ka station ki la khang, khynnah ki la ïoh bam, ki la ïoh um. I Doctor Vanora i la pynpaw ruh ba dei ban don lang ki bor pahara ha ka por ba leit buh ïa kino kino ki briew sha kano kano ka jylla. I la ong ruh ba ka tnat railway ka dei ban shim khia bha halor ka jingwan phai kiba sahkut shabar jylla. Ba kane ka railway ne ka dei ban long prompt ban an, ba ka don ki helpline jong ka railway bym don ba shim mano mano. Okay. Te kane ruh ka dei ban ong ba kane ka railway ka dei ban shim ïa ki helpline. Ngi la naduh 12 baje mynmiet ngi la ïoh tip ïa kata ka jingïap. Ngi la phone sha ki pulit sha Shillong. Pulit sha Shillong ki la take action, hynrei ym lah ban leh ei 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 namar kine ki railway kim leh ei ei. Haduh 7 baje mynstep da poi ha Kanpur kita wan kine ki pulit wan wad ïa kata ka met. Kata ruh ki da pynshitom ïa ki khynnah jong ngi, ki ong ïa ki khynnah ïa i Dani jong i Dani Lyngdoh i bia i ban jop lang haba ki ong leit wad ïa ka met. Kumno ki leit wad ma ki, da ki la ïa ïoh ïa ka met ruh ki ong hana, ïarap ma me ïa ka met. Okay. Kata bym dei em, ka dei ban leh ka railway ka me kata ka kam jong ki. Te ki dei kane ka helpline ki ban long more active kine ki Indian Railways. Kata ka kwah ban ong.